Ki pulit ka Delhi hakasngi tho ding kilabu ya kawe ka jing tho haek. Hakasngi babaro kawe ka perthei kirake kata ka wol na to bakode ne kasngi ban ong em ki jing di duma. Kalas dang hadin ba uwe ubri uba keteng ushi bam barduan ula komen hakata ka jing tho ka bomdon jinga de ru bat kata ka jing rake ban ong em ya ka jing di duma. Ula tho da ka papan jing rap na ki pulit ka Delhi ban wat lem ya ka samla jong u. Henry ula bakla tho da ka jaka single u tho signal de hang ne baki pulit kile kai berngya da ki kentin samut. Ushibam ula tho ka ne kam long ka badai pide ban yarap penyo samla yanga ko ki pulit Delhi badon buram. Ki pulit kila jubab da ka baong sar ngila ban yarap ya pi tang lada ka samla jong pi ka ja. Ka jing ai jing mut lada pide ka signal i kermen ba pinne ha ka jing jerngam om karong sang.